Lese kala abanong tang kacing perkhat dik ban ong bo ubriu ubalayam. Ula ban shong jing yalang lani shong meeting biang. Wat haba ulayam. Bun na thi pin om ngai pat wat ngaru ngam sngola ban ngai. Henry kalong pat ka basisha kat kum ka khana ka bangala syam ka jing tho leng ba ki jing tho ki banga nga pule. Ha kene ka video ngan wanra syapang ka wei ka khana. Kabadai syapang ka wei ka met yap jong wei uriu paunam jong gari England. Bat kene ka met yap jong u laong baga julek meeting borabor. Bat kene kala bandai ru ka khana ka ba pelatam haki history jong ka perthai. Ha kene ka video ngan wanra syapang u Jeremy Bentham u balong wei na ki social reformer u ba paunam jong gari England. Lakha yu Bentham maka kasantrik ubenai Februari kan news pa sapo pra haka shnong ka bakerteng ka Spitalfields ka badan hapo kanong ba London. Bentham laong nadu ka por bodang dap arpuis nem. Ula tho lepa ka wei ka jing tho ka balong kum ka dulir ya ka jing em ka jong u. Bat hagata ka jing tho u tho. Ba enda ula yam ya ka met yap jong u deban puit dau doktor ubadai ubahaying jong u bat uta udai biru banlong u doktor uba u Bentham u itpha hakapor ba udang em ka jingkwa ka jong u Bentham kalong wat hadin ba ulayap undang long ka jingerap ya ki ba pule doktor hakaba puit bat wat binya syapang ki department jong ka met ubriu lengba ka subject anatomy namar haka spas nam ka bakhat nyau ka perthai baro ka wei haba phai chaka jingstart science kampat long kumbalong menta baki doktor ru kimpat start kumpastat menta shibun sha kumta na ka ni gadaw Bentham ula ais ngo bhai la ka jong ka met yam khnang baki khna pule kin la ban wat bnya syapang ka met yap jong ubriu bat hadin arsnam chwa ba unyam ula tho ya ka kot ka ba kerteng uses of the dead to the living lane ka jingmentoi ka met yap ye ki ba em haba u Bentham ula khlat no akan reuterik ujuan ka plus pa lai pu ar ha ka nong ba London hadin ka jing khlat no u Dr. Thomas Sawood Smith u badai u parlok ula bot ye ki jing btha ki jong Bentham bat u dei u neu doktor u balapoi ye ka met jong u bat hadin balapoi labu kerpang ru ye ka met jong u bat lara bat labu nam ye ka met yap ka jong u hapo University London ye ka met u Bentham baro ka wei la puit lot bat lai satang ki benta jong ka khli bat hadin kata la thep pat diki jan linan hapo ka met jong u bat ban penphong daki sopti kum ka dak ban yada ye ka jingpau ki sieng shabar ha ka ba ki don ka met jong u bat hadin kata baladap ban thep bat penphong daki sopti la penchong pat yu Bentham hapo ka syuki kum hakapor bu usyong haki sngi ki ba udang em bat hadin kata hakata ka jingtho ka don shu ka baong enda ulayap de ban ra ru ya ka syuki ka ba usyong da ka met yap jong u bat ban ra syabaro ki meeting lan ki jingelang jong ka university bat bakane ka longkum ka dak ban ken mau buram ya u kumta la jule shisha kum ba ulakwa u Bentham wat haba ulayap pen ban ka met yap ka jong u kadang syong meeting lang tik tik bat ki badang em kani kalau long shisha ka ba phla hadu kata-kata Henry hadin katus nam ka kli ka jong Bentham kala sedang ban puun no bat hadin bakala ja kum ni ki start wat binya ki ba pek ya kani ka met ka jong u kila pom no ya ka kli ka jong u bat snaker pangpan da ka wei ka kli ha ka dur ka jong Bentham bat ya kene ka kli la shna daki mombati bat labu namru ha ka university parlok ka don shipon ki aka ki ba une u Jeremy Bentham u kwa banle ya la ka jong kamen Henry ha kene ka video ngam shim lawan ralon bat kala don ru ka por hadu bagi kena university hadin baka kli ka jong u kala pot yal shim ya ka kli bat ki yale kai football lane ki ya penting ru ya ki parakna university da ka kli ke jong Bentham ha ka ne ka video ngawan ra tang kan ne dengan ngai kan long ka jingtep ya phi wei pai wei ki ba pe ya ka ne ka video ba blai shibon